Naga Confederation of the Boy People di Songkhya kri kam ko bangi penbet kirke menta bagi nuan Confederation no yai ba arjan nadu asni pasdang adu menta ngi pat song thai banwan ai jing Confederation ni ba arjan namar balai ka isu ke ba ngi Confederation ni ba arjan kri badan kama nam ta ri ba jaj benriu nam ta ki samla kalawai jong jaj benriu ta kada ngi wan mentang dia bara ki member di hajar ngut ngi wan ban ai ke jing Confederation ba ka message ka basai ke bangi pha naga kop apa di boy district ba sarkar ke dai simkhiana mardar ya kene ka kam ka ba ka VPP ka dawa bat ka jaj benriu ka dawa tengi kum kisang balang ida kerpa da sarkar ba ka dai ban penpai na mardar bat ka message ka basai nga pha saki MLA ka si Besyong ha bus jong ke NPP. Snow ba get down from that bus. Namar ba ke jaj benriu kala terang ber angnut syaya ke reservation policy. Namar ke jinge ke bangimat hagini ki senam ki ban sadangwan kadang syirkai sisu. Ta kadau ki kerpat ke sarkar ba boro ki MLA ki badan hagate ka MDA tu bagin soba ban ailam ke jing kersan lane ban pen urlang no ya ke mat jing dawa jong sarkar. Lane sikmat nginam kerandian ban ngin nyai beteng nadu menta kasngi ya gijing hi jungi ban ngin sedang ru syari boy na ka menta ban ai gijing kersan bapuraya ka VPP kumju ye ba arden to hangne ngi nagalang jong ka Confederation of Boy People ngiwan hangne sasisin ban ai mensim ban ai gijing kersan ya iba arden halon kan kamat reservation policy namar hadu mentang yo iba ka sarkar kana submenti kanang le kuman nagaleng jugi kaseng ngi Songkhya ya kadang isu ka balasim lengba ka BPP ha ka jingelam jogi ba arden bat ngi kwa man kensai sa ka sarkar ba sobhawat nam sngap menti whatsapp kelut namar ladapi sngap kumne kan mau ba kanai ka jinge khi kan saplu ngi kwa man kensai sa ka sarkar banagaleng jogi khun samla ngimla asu ban sat ngimla asu ban kun ya kanai ka jingle kuman jo ka sarkar den nagdang yuwan hang reski ban penpau sa ka sarkar to penbai no ya kane ka reservation policy ai no ka city sai ba arden khot no ban yakran ban penbai no lem kumta nakaleng dungi ka CORP ngini yakhi daga bateng lada ka sarkar ka kwa ban buteng ya kane ka kam nakaleng dungi ngilalong ki baredi ban yakhi ban wanum snam ro ngim saliasu nama liam ka jongi kum ka New Tribute Council Motorization Circle hadin ka sinjam ke banangaliang noilam jong ka Voice of the People Party ba dan milar besai mot election ya kini sinjam nakamta ban syong syak ngan kelembu por ya kini ka mat ka jura ke don kam jong ka jaj beru ka reservation policy kini ka isu ke bala slam hadu kata-kata ke balong ke don kam hadu kata-kata nakamta jongi kum ka jaj beru nakaliang jongi kum kasang nakapor sukapor ngila keren bakal adai kapor bakal adai ka ya bangi don kam ban penthamai ban review ya kani ka policy kapolong don kam hadu kata-kata
tekum ki dukhot jong ka HYC Motorization Circle da kawai ka jengmut bat da kawai ka mensim ngilami na lagi jong ki rempeying ki jongi men tam step bat tang kawai ka bangi poi hang ne bat kata kathong ka bangi bu kalong bangin wan khnang na ki rempeying ki jongi ban bu ka jing duai ka bakerpang nam tai ba Arden kumba ka HYC ka jubu ya ublei bolong nong thau kum kapten ban yalam haki babun ba ki shu ki mat ki bana kalian jungi kum keseng ngi juyaj haka bakum kan kapor ngi sngobat ublei ulong balai ki ke iparo para dekot ngile don lang hang ne badak wei ka mesim hadin bang ngile yo ban kublei ti ba Arden ngile yo ban penlong ye ki jing duai ki jongi mengisu tu baka jing duai kadai ka bor ka balak ban aibor ka balak ban penum ya kidut mau jongi kum kibreu ni sutu haduk mata samsngi ha gijing yai nanti jongi ba Arden nagam ta ban pelong ya gijing syatngan hare man nagaliang ka gomen kamsem ai kanu ka respon nagam ta ban khot ban ya keren ban review no ya kane ka mat ka pelong ka mat don kam jong ka jai breu ngi kum ka seng ngim kwa ya kanu ka jing snam ngi kum ka HYC ngim kwa ya kanu ka jing huri hura ngi bu ya ka thong ka bakmat ba ngila ban penbek ya kane da ka bangi sutu jingmut par ki porlok karo ki jongi par ibu ro ya kane ka kam yo blai bu ni yalam ban ngi tips kam lengba ka jing yalam ka jong blai ngi skam ni yo so jong ka jing job kata kadai ka kubor ne ka message jongi nakaliang jongi kum ka HYC Motorization Circle.